blay pi baro ki pai chum blay aling in sngap ya kani kecing itu khana menta kesngi kayom len ke badai kapor chum ngajik pin kre na ka banta ka paskha bat ka baptisma bat ka jing penjitam bat ka jing kelak bamut ya ki pop kumta ka shamhap ba mangi wei in puson yala ka jong ka jing im baro nangi gitip ba ya kasngi kha ka jongi ladap tho to blai bat ya kasngi jong jing yam kabangidon kam ban pendap kalong ba ngin im ka jing im ba ba hap deng jong kani kasngi kha hadu ka jing yam kumnong ikwa baki wei kitip matkin kran shaphang jongi amangi nilong kisenran jong kris ke kitab Genesis kanong lai kat kandai ka domet melong sha ka domet men salai phai kini ki kintin ha ka ba yangi lapan kan mau ha ka sngi balang berdepai bada udepai belakar khu lata ha selang mat jongi ban pen kan mau yangi pamangi nilong ki breu ki batalot ki baduna ki ba im kang siteng por bat ki badan kam ya kecing isnai nang ublai undubio man pen im yangi iwei udpai ubang ni ber halade udai kata kasin jong kecing kelang bamut kejongi kumta tungin don ya kecing smorem kecing susi ya lagi pop bat kecing kucing mut ban lek banu ban kelano kecing im kaporlen kadai kapor jengkerku kaba ublai ulah the asai yangi ya kajingi ai bat kena ka ayam kapan kan mau yangi bamangi nilong kijing thau ki bakordor jong ublai